akas ngito ding jong katayo kata ka shipo trek ukala lengkot katanat Pulit jong ka West Castle District lengba ka office jong Superintendent of Police ka West Castle District rengkat ka jing trailang bat ka Village Defense Primary Committee ki Senglongkmie la penlong ki jinglait Khynra Kynsan na kabynta jong ki Nongstoiñ katay ka jinglait ban Khynra ka longru bahadien ba ka office jong USP ka West Castle District klaya yo ik babun ki jing ujor na ki babun ki pajba hakabay day ba ka jing sneu ka badon hayo Nongstoiñ halor ka jing nang jelay jong ikam sneu kum ka jing khayi kiat bean ka jing khayi drugs kaya di drugs bat kiwe shushu o ka negasngi ka jing lait ban Khynra ka tagayo laya lamru da u Deputy Superintendent of Police ka tanat crime West Castles uba BK jana bat haswa ban sedang ka jing lait Khynra layo ru jing pensyai ka balengkot na u DSP ya ka bala penlong ya ka jing kedu lang ha plau jong office USP bat nakaliang jong DSP ula phya ru ha kilai kan hon ban lait ban Khynra ka tagayo akate ka sngi hadien ka jing Khynra ka taga kan hon kalayo ban kem ya arngut kisnar khayi kiat kebla tep kerteng kum ubayan karbani absence nam bat uslondar li khardeu saw arpinyaus nam karta shushu ka jing talesi ka med jong ubayan karbani na lor ki kiat layo ru ban kurup no yo waiternia inject ya ka bala subabu jupunan kam ban inject drug ban nakaliang ki Pulit hadien be kilayo kem kilara no ikitigi arngot sathanat ban le e ka badon kam This one is different. Nearly have I Nana polis West Castles layo ka jing ujor ka Porsche ka por complain nagi pajba ba nama naga benta ka jing jelay jing ni jing di kiat jing di drugs apa yo Nongstoiñ komta nakaliang dung USP ula perkhat pan penlong dak nika joint raid nika joint operation tingkat bat ki polis ki Senglongkmie ki BTP ban nakaliang jong ka office jong UCM ban ngilabo mentakasngi por RBJ ban penlong ya kan nika raid ban Nilasdang ya ka reach na po SP office mangindon ka briefing hangko hadin ka briefing lawan ban ya pia aklai teliki kenhon kawai kenhon kalej bandrung na po main roads na po ayaw kawai pat na nangtay na po jan reserve mat kawai na po kliyaw bat hapo ka jing rate jongi ka Nongstoiñ ngalayo abat argot ki brio ki ringkat ba kikiat na way brio ngalayo abat supposedly ki half bottle OC bottle IMFL mana way pat hadu khat khandai tali but let's say ni jing re jongi dang bon ki way ro an rai abak leyo jing tep da kila phet no chapo nang ni yo Nongstoiñ but nakaliang ni jongi bat ki ka police department ngas ngobana ai khublai ya ki BDP ngi ai khublai ki Senglongkmie ki ka office jong UCM ki le trailang ban penlong ni ka read ka wajab bagi kwi lanti bang ni nang ni sakmat ngi nang ya trailang bat ki BDP bat ki Senglongkmie bat komjo ro bat ki office jong UCM ban pen khoj ya ka yo ban ngitep kembang ngitep hi ba ka jing jelai jong ka jing di kiat ka jing di buat ka jing di drugs bat komjo ro ka jing di kiat bi an ka jor bah khamtam hang ni po tham yo